Ïaroh ïa U Trai para bangeit, sa shisien ngi wan sha phi lem bad kane ka Wah Um Ba Im ka channel, ïa kaban ïathuh ïa phi ka khubor kaba bha ka jong U Jisu Khrist. Ngi ai khublei ïa phi ka kyrteng kaba don bor ka jong U Jisu Khrist ha kane ka sngi, bad U Blei uba don bor un ïashem ïa ka jingdonkam jong phi baroh. Bad ha kane ka por nga kwah ban bynta khyndiat ka ktien ka jong U Blei ha kane ka sngi na bynta jong ki paidlang ki jong U Blei kiba ïohsngew bad kiba peit ïa ngi ha kane ka khyllipmat kaba mynta. Ba nga don ban wanlam ïa phi ka ktien ka jong U Blei na kaba Nyngkong Ki Syiem, ka lynnong kaba 18 ha kane ka sngi. Kane ka lynnong baroh kawei ka don ka jingthmu kaba khraw ha kane ka pateng bynriew kaba mynta. Nga kwah ban leit beit sha ka ktien ka jong U Blei, lada ngin pule kan jrong bad kan slem. Hynrei ngan batai kane baroh kawei kumba ka long, bad phi lah ban sa pule ha ïing kane ka lynnong kaba 18 na kaba Nyngkong Ki Syiem, bad U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa phi. Kaei kaba jia nangne bad kaei kaba long ha kane ka pyrthei kaba mynta, khnang ba ngi lah ban ïaid lynti shakhmat. Bad ha kane ka por nga kwah ban lamphrang ïa kane ka khubor, ka ktien jong U Blei, mano ban ïeng na bynta jong U Blei ha kane ka pateng bynriew kaba kynriang. Kane dei ka ktien jong U Blei, haba ngi peit ha kane ka kitab Syiem ngin shem ba ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ba ha kane ka por ka don ka nemsniew kaba khraw haduh katta katta. Ba kane ka nemsniew ka la neh kumba lai snem, lai snem shiteng. Ym don slap. Bad phi tip haba ym don slap, kaba nyngkong eh ka don ka jingtyrkhong ha ka mariang. Nangta ka don ka bym don jingmih na ki khyndew lane ki jhur ki jhep, ne ki jingthung jingtep kam don jingmih. Nangta kaba sngew shitom eh bad kaba ngin pyrkhat kumba ka long ha kane ka pyrthei kaba mynta, lada ka jia ba u slap um hap ha kane ka khyndew kaba ngi im, ba kaba nyngkong eh ba ki briew ki long ka long ba ki ïoh pang, lane kim lah ban im kumba dei ban im kum para briew. Bad hynrei kaba sngewtynnat ka long ba hangne ka don kane ka por kaba ki khun Israel ki la mad ïa kane ka nemsniew jong ka jingbym don slap. Ba ha kane ka por U Blei u la kren ïa u briew jong u, u nongïathuhlypa, u Elijah, ïa ka ban leit paw sha u Ahab. Ba une Elijah, ka Baibl ka ong ba u la leit sha u Ahab da ka jingshlur bad da ka bor ka jong U Blei. U Blei u wad ïa ki briew ki jong u ha kine ki sngi, ki ban ïeng ha ka jingshisha, ki ban ym ïakhleh khawlang ha ka jingngeit. Don shibun ki jait jingngeit kiba la ïakhleh lang, kiba la pynsynrop ïa ki briew haduh ba ki da sheptieng ba kin hap ban khang khyrdep noh wat ïa ka ïing ka jong U Trai. U Blei um kwah ïa ka ïing ka jong u ïa ka ban long ka ïing jah lane ka ïing kaba ki khun jong u kin ym ïoh ban mane. Hynrei nga khot ïa phi ha kane ka sngi, lada phi dei ki briew jong ka jingngeit, ki briew kiba tip ïa ka ktien ka jong U Blei, U Blei uba im, uba ngi shakri, U Blei uba lah ban leh ki kam ba U Blei u khot ïa phi kumba khot ïa u Elijah. Ba nga sngewnguh ïa U Blei haba nga pule ïa ka ktien ka jong U Blei. U Blei u pynkynmaw ïa ngi haba U Blei u khot ïa u Elijah ha kane ka por jong ka nemsniew, ka jingbym don slap, kaba don ka jinghiran, ba don ka jingkyrduh bam, nangta kaba don ka jingeh kaba bun eh haduh katta katta. Bad u Elijah da ka jingshlur U Blei u la khot ïa u ban leit paw ha u Ahab, ba u syiem Ahab, haba u ïohi ïa u Elijah ha kane ka por, la phi pule kane ka lynnong phin shem ha kane ka dkhot kaba 17, haba u Ahab u la ïohi ïa u Elijah, u la kylli kane ka jingkylli, balei Elijah me pynshitom ïa ki briew jong nga, ki khun Israel? Hynrei U Blei u phah ïa u Elijah namar ba u la ïohsngew ïa ka jinglynjar jong ki khun Israel ha kane ka por. U Blei um ju lah ban sngap lada ki khun jong u ki ïam, lada ki khun jong u ki jynjar, lada ki khun jong u ki mad ïa ka jingeh, haba ki khot ïa ka kyrteng jong u, namar ba u long U Blei uba im, uba khih, uba treikam, bad u kwah ban ïarap ïa kano kano ka jingdonkam haba phi khot kyrpad ïa ka kyrteng ka jong u. Ki khun Israel kane ka por ki don hapdeng ka nemsniew, ki la lynñiar sha U Blei, bad U Blei u la kren ïa u Elijah ban leit paw ha u Ahab. Ba u Ahab haba u ïohi ïa u Elijah u la ong, balei ko Elijah ba me pynshitom ïa ki briew ki jong nga? Hynrei kaba sngewtynnat, u briew jong ka jingngeit um sheptieng ïa ka jingshisha. Namar ka ktien jong U Blei ka ong, kren ïa ka jingshisha bad ka jingshisha kan pyllait luid ïa phi. Ba kane dei ka ktien jong U Blei kaba u Elijah u leit sha u Ahab, bad u Ahab u jubab ïa u Elijah, u ong, balei ba me pynshitom ïa kine ki khun jong nga kiba don ha kane ka ri ka jong nga. Ba nga sngewtynnat u Elijah da ka jingshlur u ong, Ahab, kam dei na ka daw jong nga, hynrei ka daw na ka daw jong me bad ka ïing jong me, kiba la phet jngai noh na U Trai, kiba la lyndet ïa ka aiñ jong U Blei, kiba la leit ban mane ïa ki blei kiba ïap, ki blei khyllah, ki blei thaw. Ba ha kane ka sngi, dei na kane ka daw kaba me la buh ïa kine ki nongmane blei thaw, ki nongïathuhlypa blei thaw, kiba don ha ka kti ka jong me, 450 ngut bad 400 ngut, kiba don ïa kane ka jingmane ksuid lane ka jingmane blei thaw, kiba mane ïa kine ki blei Assyria, kine ki blei Baal, ki blei ki bym ïohsngew, ki bym nang kren, ki bym ïaleh ksuid. Bad kane ka dei ka khubor na U Blei. Nga ïeng ha khmat jong me kum u syiem da ka jingshlur ban ong ïa me, nga khot ïa me bad ki nongmane blei thaw, bad ki nongleh byrtong, bad ki paidlang ki jong me baroh jong kane ka shnong, ïa kaba ngin leit halor jong u lum Karmel, ïa kaba ngin pyni ïa ka jingkñia, ïa kaba ngin khot ïa U Blei uba im. Uno U Blei na pdeng jong kine ki ar kiba ngi ïeng ha kane ka sngi? Lada u dei u blei jong me, u blei Baal, u blei Assyria, u ban jubab da kane ka ding, baroh ki paidlang kin shakri bad kin bud ïa me. Lada u dei une U Blei uba nga ïeng marwei ïa ka ban kren ïa kane ka ktien khlem jingsheptieng, bad nga khot ïa me, bad une U Blei uba nga shakri, uba nga kren, bad nga ïathuh ïa me, bad nga khot, lada un jubab da ka ding, bad me baroh me hap ban shakri, bad me hap ban dem ïa une U Blei uba im. Ba ha kane ka sngi u Ahab u la khot lang ïa kine ki nongmane blei thaw, bad kine ki nongïathuhlypa blei thaw, bad kine ki briew kiba don sawdong jong ka ri ka jong u, ïa ka ban lum lang ïa ki, ïa ka ban wan hangtei halor jong u lum Karmel. Bad kaba sngewtynnat kane ka jingïakop, bad kane ka jingïapyni ïa shaphang jong U Blei uba im. Ba la ong, ba u Elijah u la ong ba phin wanrah artylli ki masi dap, bad ban wanrah ïa kine ki masi dap ryngkat bad ki briew ki jong me, ryngkat bad kine ki nongïathuhlypa jong u Baal bad jong u blei Assyria, kiba don 400 bad 450 ngut, ïa ka ban wan ban ïalum lang hangtei halor jong u lum Karmel. Haba u Elijah u la ïohi kane, ba u la peit sha ki, ki ïeng artylli ki jingmut, ba u dang ong ïa kane ka ktien, balei ba phin nang ïeng ban ang lyngngoh sa pdeng jong kine ki artylli ki jingmut? Bad nga khot ïa phi ïa kaba ngin ïaleit lang hangtei halor jong u lum Karmel. Baroh ki la leit lang ha lum jong u Karmel. Ba hangtei ba la ong ka ktien jong U Blei, u Elijah u ong, nga uba tang marwei hi u shakri jong U Blei, phi kiba bun, to sdang shuwa ma phi ïa kane ka jingkñia jong ka jingainguh ïa U Blei. Une U Blei lada u jubab da ka ding, baroh kin shakri ïa une U Blei. Ba lada ym dei, ba haba nga ai ka jingkñia, lada une U Blei u jubab, bad phi hap ban bud, bad ban dem, bad ban mane ïa une U Blei uba im. Kaba sngewtynnat ka long, haba ki la wan lang kum ki paidlang kiba bun, kim lah ban rai sha u Elijah, kim lah ban rai sha u syiem Ahab, kim lah ban rai sha kane ka jingmane ksuid. Hynrei kaba sngewtynnat ka long ki paidbah ki ap ïa kane ka sur kaba wan bad ka jubab kaba wan. Ngi shait ïohsngew ba ha ki por jong ka jingïalap election bad kiwei kiwei ki ong ka sur jong u paidbah ka dei ka sur ka jong U Blei. Ngam ngeit. Ka sur jong u paidbah dei ka sur jong ki ksuid, nga lah ban ong. Ba kine ki paidbah ha kane ka por ki ang bad ki peit mano ba dei uta U Blei uba im. Kim lah ban rai shano ban leit. U Blei un sdang ban treikam, dei ka rai ka jong phi shimet. Lada phi shaniah ha U Blei, kata ka kam ba kan jia ha ka jingim ka jong phi. Kaba sngewtynnat ka long kane ka jingjia, ki la leit lang hangtei halor jong u lum. Bad ka Baibl ka ong ba u Elijah u ong, sdang shuwa ma phi. Ba kine ki briew ki la shim, ba ki la sdang ban tei ka duwan jong ki, ki la sdang ban buh ïa ki dieng jong ki. Ba hadien jong kata ki la ot ïa kine ki doh tukri tukra ïa ka ban buh halor jong kane ka duwan. Ba hangta u ong, sdang noh ma phi mynta ïa kane ka jingai jingkñia. Ïano ba phin khot ïa uta U Blei Baal ne U Blei Assyria u ban jubab ïa phi da ka ding ha kane ka sngi. Bad kaba sngewtynnat ka long ba kine ki briew ki la leit ïa ka ban ai kane ka jingkñia, ki la lynñiar, ki la halla, ki la ud, ba ki la pyrta sha une U Blei Baal, U Blei Assyria. Um shym la ïohsngew ïa ki, um shym la ïohsngew ïa ki. Ki la sdang bad ka la ïaid ka por haduh shiteng jong ka sngi. Bad kaba sngewtynnat ka long ka dkhot ba 27, u Elijah u la kren mynthi ïa ki, namar u khlem ïohi kano kano ka dak lane kata ka jinglong ka jong ki ba kan jia ei ei. U shu ïohi beit ba ki la ïa ot ïa lade, ki la ïa pynmynsaw, ki la ïa mih snam, ki la ïa tlot, bad kim don bor shuh. Bad kaba sngewtynnat ki la ïa lynñiar. Bad ka Baibl ka ong, ka dkhot ba 27 ka ong, te hamar shiteng sngi u Elijah u la kren mynthi bad u la ong, pyrta jam, naba u long U Blei, lehse u dang pyrkhat, lane u dang mih shabar, lane u dang leit jingleit, lehse u thiah, ne dei ban kyrsiew ïa u. Ki la ïa pyrta kine ki nongleh byrtong, ki la ïa pyrta kine ki nongïathuhlypa, ba ki la ïa hla, ki la ïa khot ïa une U Blei ban jubab da kane ka ding. Bad kumta ki la ïaid ka por, ki khlem ïoh kano kano ka jubab, ki la tlot bad ki la swai. Ba nga nud ban ong ïa kane kawei, para bangeit ba ïeit, paralok ba ïeit, ko ki shakri jong U Trai, U Blei um shym la khot ïa nga ïa phi ban khleh khawlang. Nga ïohi mynta ka jingkhleh jong ka jingngeit kaba la i sheptieng, bad ki bym ngeit ïa U Blei ba im, phi ïa khleh lang. Mih noh na kato ka jinglong kaba ïap jong phi, ïeng ban shakri ïa U Blei, plie ki jaka jong ka jingmane Blei, namar U Blei u don. Haba don U Blei ym don jingpang, haba don U Blei don ka jinglaitluid, haba don U Blei don ka jingpynkhiah. Ba ki don bun ki kyndon kiba ka sorkar ka buh. Ngi burom ïa ki nongpynïaid sorkar, bad ngi ngeit ïa kane kawei. Lada leit sha ïew don lai tylli ki kyndon, phi lah ban deng mask, phi lah ban ïeng jngai, nangta phi lah ban sait kti, ka long kaba bha ban sumar da lade lade. Hynrei nga ïohi pat kam shym la long kumta ha kane ka por kaba mynta. Hynrei ban leit sha ka ïing U Trai, ki khyllung kim lah ban leit, ki tymmen kim lah ban leit. Hynrei ba nga peit ha kane ka puja kaba dang shu dep, nga ïohi ba ki tymmen ki leit, ki khyllung ki leit. Hato balei uta U Blei ba ïap phi lah ban shakri? Hato phi ba don ïa U Blei ba im phim lah ban mih na ka ïing ban leit sha ka ïing ka jong U Trai? Nga khot ïa phi ha kane ka por, ïeng ha ka jingngeit, wat nym sheptieng. Namar phi don ïa ka hima ka jong U Blei kabym shym la duh noh lane khylliap noh. Hynrei phi don ïa kane ka hima kaba long ka sorkar kaba nym kut noh da lei lei ruh em. Ka sorkar India ka lah ban kylla, ki briew jong ka sorkar ki lah ban kylla, ki briew ki department ki lah ban kylla. Hynrei une U Blei uba khot ïa nga ïa phi u long u bym kylla, uba synshar, uba long u juh mynnin mynta sha ki bymjukut. U dei U Blei jong u Elijah, U Blei uba ïalam ïa ki briew ki jong u. Bad une U Blei u dang khot ïa nga bad ïa phi ba ngin ïeng ha ka jingngeit. Wat nym sheptieng, ïeng ha ka jingngeit. Ba ngi ngeit ba nga shait kylli ki para bangeit, nga shait ong, balei ba phi jah jingïaseng? Ki shait ong ïa kane kawei ka kyntien, lada ki sngew tlot ha ka met, lane ki sngew shitom, lane ki sngew bun kam, kim ju lah ban kiew sha ka ïing ka jong U Trai. Hato phi mut lada ka don kum kata ka jinglong kaba sngewpher ha ka met kin wan? Ngam ngeit. Namar ba nga tip ïa kane kawei ba U Blei u don ka jingthmu kaba bha. Bad ha ka ïing jong U Trai, namar ba ngi shakri ïa U Blei uba ong, nga long ka jingmihpat, lada phi ïap haba phi ngeit ïa nga phin im pat. Bad une u dei U Blei uba ngi shakri. Haba kiba im ki donkam ïa u, u jubab. Ba kine ki briew kiba ngi ïaid ba ngi shakri, ngi ïohi ki kambah ki jong U Blei, u pynim ïa kiba ïap, u pynmihpat ïa kata ka jingtep kaba ïap ka jong ki. Ba nangta u ai ka jingkoit jingkhiah. Nangta U Blei jong nga jong phi u pynïaid ïa kiba dkoh, pynpeit ïa kiba matlah. Ba une U Blei uba ngi shakri u dei U Blei uba im, U Blei u bym ju kylla, U Blei uba pyndep ïa ka ktien. Ba nga ong ïa phi ha kane ka sngi, lada phi dang sheptieng ïa kane ka sorkar kaba tang khyndiat por, kaba lah ban kylla na kawei ka por sha kawei ka por, hato phi kham sheptieng ïa kane, ne phi sheptieng ïa U Blei uba lah ban ktah ïa ka met bad ïa ka mynsiem ka jong phi? Lada phi sheptieng ïa U Blei uba thaw ïa ka jingim jong phi, uba thaw ïa ka pyrthei, uba thaw ïa ka jinglong, bad uba pynlong ïa kiei kiei baroh ha ka bor bad ka jingstad ka jong u, baroh ki don ha ka jingsynshar ka jong U Blei. Ba la phi aiti ha U Blei, U Blei un da ïa phi. Ka Salm ka ong ba ka khlam bad ka nemsniew kan ym wan ha ka ïing jaiñ jong phi. U Blei u ong nga long ka jingkah jong phi. Ki phi don ha ka thapniang ka jong U Blei, ym don bor ksuid, ym don bor jingpang, ym don bor jingkhrew. Nga la ïohi kiba dkoh kiba ïaid, kiba matlah ki peit, ki bym don kjat ki mih, kiba ïap ki im. Ba nga ïohi ka bor ka jong U Blei. Ba lada U Blei u don, bad kane ka mynsiem jingpang, mynsiem jingtim ka hap ban kynriah na ka ïing ka jong U Trai. Ai ba ka ïing jong U Trai ka long ka ïing jong ka jingmane, ka ïing jong ka jingainguh, ka ïing kaba ki khun ki kti jong nga jong phi ki lah ban shakri laitluid ïa ka kyrteng ka jong U Blei. Don shibun ki briew kiba long ka daw ha kane ka sngi ban duh noh ïa ka hima ka jong U Blei. Ngi tip ba U Blei u dap ha ki jaka baroh. Ngi lah ban shakri ha ki ïing, ngi lah ban shakri ha kano kano ka jaka. Hynrei kaba sngewtynnat ka Baibl ka ong, wat nym ïehnoh ïa ka jingïaseng lang kumba long ka rukom kiwei. Ba dei ka daw ngi donkam ïa ka ïing ka jong U Trai. Dei ka daw u ong U Blei, ïa ka ïing jong nga yn khot ka ïing jingduwai ki kynja bynriew baroh. Ba dei ka daw yn khot khot ïa nga, ngan phai ktien ïa phi, ngan pyni ïa phi ïa kaba eh, ïa kaba phim tip. Bad haba phi sngap ïa kane ka ktien, haba phi kren sha U Blei, bad U Blei un jubab ïa ka jingim ka jong phi. Nga sngewtynnat ban ong ha kane ka sngi, une U Blei uba kine ki blei Baal, ki blei Assyria, ki bym nang kren, ki bym ïohsngew, ki bym lah ban leh ei, kine ki blei thaw ki synshar ïa ka nongbah jong ngi. Ha kane ka sngi ka Baibl ka ong lada U Trai un ïeng, ki nongshun kin sa phet, kine ki ksuid kin hap, bad ki mynsiem bymman kin kynriah, lada ki briew jong ka jingngeit ki ïeng da ka bor jong ka jingngeit. Dei da ka daw 90% na ka 100 la kdup da kata ka jingsheptieng ha ka jabieng jong phi ki nongïalam, ha ka jabieng jong phi ki para bangeit, mih na kata ka mynsiem jong ka jingïap. Bad U Blei u don ka jingthmu ban pynim pat ïa ka kam ka jong u. Wat nym ïohthiah, ka Baibl ka ong mih na kaba ïap, mih na kaba ïohthiah, ïeng bad tyngshaiñ. Dei da ka daw U Khrist u la mih pat, phi ruh phin mih pat ha ka bor ka jong u. Dei da ka daw ka Baibl ka ong haba kine ki briew ki la ai kane ka jingkñia, U Blei jong ki um shym la lah ban jubab. Namar ka daw ka Baibl ka ong, ka Salm 135, ka dkhot ba 15, 16, 17, ka kren shai, ki don ki khmat kim ïohi, ki don ki shkor kim ïohsngew, ki don ka shyntur kim lah ban kren, ki don ka kti kim lah ban ïarap, ki don ka kjat kim lah ban ïaid. Dei da ka daw da phi lynñiar kat saphew ba lynñiar, phi hylla sa katba phew sa jinghylla, dei da ka daw phi ot ïa lade, phin ym lah ban ïohi ïa ka kamba. Dei tad ha ka por janmiet ba u Elijah u la ïohi ba kim lah ban leh ei ei. U ong, sangeh noh bad wan ha kane ka por, ngin phai sha une U Blei uba khot. Namar nga long tang marwei, nga don ïa U Blei ba im, ngan ym sheptieng ban kren ïa ka jingshisha. Bad ha kane ka por ka Baibl ka ong ba U Blei u la ong ïa u Elijah ban ong ïa ki, ki shim 12 tylli ki maw. Bad u la phah tam ïa ki maw, bad ki la wanrah ïa ki maw, bad ki la tei ïa ka duwan, bad u la ong tei ïa ka duwan, bad u la tei ïa ki maw baroh 12 tylli, bad kine 12 tylli ki kren ki 12 jait ki khun Israel. Bad hangta kaba sngewtynnat ka long, u ong tih noh ïa kata ka kharai sawdong jong kata ka duwan, bad ki la tih ka kharai kaba heh, kaba ngiam ar symbai kaba phi lah ban theh. Bad nangta u ong shim ïa ka dieng ïa ka ban buh halor. Nangta u ong ot ïa utu u masi dap tukri tukra ïa ka ban buh halor jong kata ka dieng. Bad nangta ki dang mut trai un sdang noh ïa ka jingkñia. Hynrei kaba sngewphylla, U Blei uba khraw bor u pyni la ka jong ka burom. Bad nangta u ong kumno, ki leit ban shim saw tylli ki pipa um. Kaba kren shaphang kine ki khiew kiba heh, ki khiew kiba jrong, ki khiew kiba ynrah hap donkam ar bad lai ngut kiban rah ïa u. Bad ïa kata ka daw ong saw tylli ki khiew ki shim, pyndap ïa ka um kan da dap shoiñ. Wanrah, bad ynda ki la wanrah ki ong wan leh ïa kane ka um, u ong theh ha kata ka duwan. Bad ki la theh ïa kane ka um, ki dang mut trai lah biang, u ong em, ki leit biang sa shisien. Ynda ba ki la leit, ki la wan phai, ki dang mut trai lah biang, em, u ong theh ïa kato. Nangta u ong ki leit biang sa shisien. Bad ïa kata ki la wan ban theh lai sien. Namar kine ki saw tylli ki khra, bad kane ka duwan ka la um, bad kane ka duwan ka la shlei da ka um, bad ka la dap. Bad nga kwah ban ong ïa kane kawei, lada phi leit ha ïing, ha ka jaka kaba phi buh ïa ki dieng ban sliew, theh sha da ka um, sa thang da ka ding. Phin peit hangto ka jingïaleh jong phi katno shuh ka ban bam ïa kane ka ding, lane ba kan meh kane ka ding, ka shim por. Hynrei nga sngewtynnat ka long ba kane kaba u Elijah u leh, u pyni ba U Blei jong ngi u long bakhraw, U Blei jong ngi u long ka kamba, U Blei jong ngi u long Blei uba dap da ka burom. Bad haba u khot um ju pynlehraiñ, haba u khot u long Blei uba lah ban pyndep, bad haba u khot U Blei uba ap ïa ka ktien ïa ka ban pyndep na bynta jong nga bad jong phi. Kaba sngewtynnat, hadien ba la dep pynbiang ïa kane ka duwan, kane ka jingainguh thang jong kane ka por janmiet, bad ka Baibl ka ong ha ka dkhot kaba 37, ka Baibl ka ong ba u Elijah u la duwai ïa kane ka jingduwai, sngew ïa nga A Trai, ïa une u paidbah ban ïoh tip ha me A Trai, me long U Blei uba pynphai pat ïa ka mynsiem jong ki. Ynda kumta ka Baibl ka ong ka ding ka la hap na bneng. Nangta ka la jliah noh ïa ka jingkñia baroh, ka la jliah noh ïa ka um baroh, ka la jliah noh ïa ki dieng baroh, ka la jliah noh ïa ki maw baroh, ka la jliah lut ïa ki pei baroh. Ym don uba sah iwei ruh, namar ka ding ka jong U Blei ka la bam duh baroh khoit. Ba nga kwah ban ong ïa kane kawei. Ha ka por jong u Daniel, u Shadrak bad u Meshak, u Abednego, kim shym la kohnguh ïa ka aiñ jong u syiem. Ba kane ruh ka dei na bynta jong phi ki nongïalam. Hato phin kohnguh ïa ki blei Baal, ne phin kohnguh ïa U Blei uba khot ïa phi? Ha kane ka sngi sa pyrkhat ma phi ki nongïalam. Ba ha kane ka sngi lada phi ïeng na bynta jong U Trai, phim donkam ban sheptieng, ïeng da ka jingshlur. U Blei u don ban pyllait ïa phi. U Blei u don ban jubab na bynta jong phi. Nga sngewtynnat shaphang jong u Daniel, ha kane ka por jong u Daniel, shaphang jong u Shadrak, u Meshak, u Abednego. Kim shym la kohnguh ban dem ïa une u blei jong u statue, blei mane blei thaw, kim shym la ngeit ïa ka aiñ jong u syiem. Te da ka daw u syiem u la bitar ïa ki, bad u la kem ïa ki, bad u la phah ïa ki ban pynmeh ïa kata ka ding. Bun shah ba kane ka ding ka la meh, ka la rhem bha, haduh katta katta u la teh bad kti bad kjat, u la hukum ïa ki shakri jong u ban bret hapoh ding. Bad kaba sngewtynnat ka long, ynda ba ki la bret hangne hapoh ding, kine kim shym la ing. Ki la ïaid kai ha kane ka ding. Bad kaba sngewtynnat u syiem ba u peit u ïohi man saw ngut haba u bret lai ngut. Bad kaba sngewphylla ka long u la hukum ïa ki nongtrei baroh ba kin sei noh na ka luar ding. Bad ynda la sei, khlem ing shñiuh, khlem ing ka jaiñ, khlem ing ei ruh em. Hynrei tang une u saiteh u ing. Namar ka kren, kano kano ka pop ka bym khuid. Lada phi don ha ka jingim jong phi, kam pher, lehse phi lah ban don ha ka department, lada phi dei ki nongsynshar kiba halor, lehse phi don ha ka corruption, lehse phi don ha ka mynsiem bamsap, ne kino kino ki mynsiem kiba phim pynïaid beit ïa ka development ha ka ri. Hynrei nga ong ïa phi kane ka sngi, U Blei u don ban bishar ïa phi. Wat nym phai dien na U Blei. Wan sha U Blei, kylla kaba mut. Bad U Blei u don ka jingthmu kaba bha ha ka department ka jong phi. Bad nga ngeit ba kine ki mynsiem corruption ha kane ka por kin jah noh ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Kine ki bor ksuid kiba trei halor jong phi, don ki mynsiem bymman. Ba nga kren pyrshah ha kane ka por, ki la pynkynriah na ka jingim jong phi. U Blei u ong nga man ïa ka mynsiem jong phi ba kan jot noh. Baroh phin poi sha ka jingtip bad ka jingkylla kaba mut. Ba nga sngewtynnat halor ba sei ïa u Shadrak, Meshak, u Abednego. Ba la ong ba kine ki jingteh ki la ing noh. Bad kine ki briew ki khlem lei lei. Ba kaba sngewtynnat baroh kawei ka pyrthei ki tip ba ki shakri ïa U Blei uba im. Nga khot ïa phi ki briew jong ka jingngeit, phin ym sheptieng. Bad U Blei u don ha ka liang ka jong phi. Haba u Elijah u khot ïa U Blei, U Blei u jubab da ka ding, u bam lut baroh khoit, baroh ki jingkñia, khlem pynsah kawei ruh. Bad nga ong ïa phi, ka Baibl ka kren shai sha nga bad sha phi, ka ktien jong U Blei ka ong, Hebru ka lynnong kaba 12, dkhot ba 29 ka ong, ka ding ka jong U Blei ka long kaba bam duh noh. Bad kano kano ka bym khuid, haba phi wan sha U Blei, un pynkhuid ïa phi. Kam pher, lehse ka lah ban long ka pop, lehse ka lah ban long ka jingpang, lehse ka lah ban long ka corruption, ne kino kino ki bor ksuid kiba teh ïa phi, kin um noh ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Ïeng bad mih nangto. Baroh phi don hangne, phi dei ki nongsynshar kiba tip ïa U Blei. Ïeng ha ka jingshisha jong ka ktien jong U Blei. Ong ka kitab Salm, da la weng noh ïa ka nongrim, hangno un ïeng bahok. Bad ka Baibl ka ong la pynjot ïa ki briew jong nga da ka jingbymtip ïa ka ktien. Ba nga kren ïa phi ha kane ka por, ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist, mih na kata ka jinglong ba ïap. Bad U Blei u don ban pynim ïa phi, pynim ïa ka ïing jong phi, pynim ïa ka ri ka jong phi. Ka Baibl ka ong lada ki briew jong nga kin khot ïa ka kyrteng jong nga, u ong ngan pynkhiah ïa ki, ngan pynkhiah ïa ka ri ka jong ki, ngan pynim ïa ki. Phin ïohi ba ka ri jong ngi ka dei ka ri tip briew tip Blei, ka ri kaba sheptieng ïa U Trai, ba kane ka ri kaba ki jingsawa jong ka jingïaroh kin wan sa shisien pat ha ka nongbah jong ngi, bad ha ka ri ka jong ngi. Ka revival kaba la dep wan kan sa treikam bah sa shisien shuwa ka jingwan ka jong U Jisu ban pynim ïa nga bad ïa phi. Ba ngi duwai na bynta ka sorkar, ngi duwai na bynta ki nongpynïaid ïa ki department ba kin ïaid beit, bad U Blei un kyrkhu ïa phi, bad U Blei u khot ha kane ka sngi, mano ban ïeng na bynta jong U Trai. Phi peit na bynta ki seng bhalang, ki ïeng la ka jong ka jong ka jinglah jong ki, ki ïeng na bynta ki khynnah pule, ki ïeng na bynta ka imlang ka sahlang, ki ïeng na bynta ki baduk ki bakyrduh, ki don bun bah ki NGO kiba la ïeng ha ki bynta bapher bapher. Ba ngi sngewnguh lyngba jong ki, hynrei nga khot ha kane ka sngi pat, mano ban ïeng ïa ka jingshisha ka ktien ka jong U Blei. Ka Baibl ka ong ïathuh ïa ka jingshisha, ba ka jingshisha kan pyllait ïa phi. Ba nga ngeit ïa ka ktien ka jong U Blei, kumba u Elijah u la ïeng hapdeng jong ki nongïathuhlypa jong U Blei Ahab, u Ahab, nangta U Blei Assyria, nangta ha kane ka por nga kwah ban ong ïa phi ba U Blei u khot ïa nga ïa phi kumba khot ïa u Elijah ban ïeng ha u Ahab, nangta kine ki nongïathuhlypa ki blei Baal, ki blei Assyria. Ba nangta ka daw ngi hap ban kren ïa ka ktien kaba shisha ka jong U Blei. U Blei u don ka jingthmu kaba nga sngewtynnat hadien jong ka jingjubab ka jong U Blei ïa kane ka jingkñia. U Blei u la ai kane ka hukum ban kem noh kine ki nongïathuhlypa jong ki blei Baal, blei Assyria, ba ki nongmane blei thaw ban shim ïa ki, ban rah sha rud wah ïa ka ban pynïaid lut ïa ki. Bad U Blei um ju kwah ba ka pop kan sah. U Blei u kwah ban pynkhuid ïa ka. U Blei u kwah ban ai kaba thymmai. U Blei u kwah ban leh kaba thymmai. U Blei u kwah ban kyrkhu ïa ka jingim bad ka ïing ka sem ka jong phi. Kam pher lada phi ïaid lynti kaba kumno ka jingim jong phi. Phi ïaid lem bad ka jingpang, phi ïaid lem bad ka jingkhuslai, phi ïaid lem bad ka jingeh. Hynrei kane ka sngi nga ong, lada phin shah ba U Blei un wan ban hiar, ki kambah kin jia ha ka jingim ka jong phi. Kumba nga la ïohi ïa ki kambah kiba bun ha ka jingim, nga ngeit ba U Blei un jubab ïa phi da ki kambah ki jong u. U Blei u don shibun ki bynta ban treikam haba phi wan da ka jingngeit ha U Jisu Khrist. Bad nga khot ïa phi ha kane ka por kaba mynta, mano ban ïeng na bynta jong U Trai. La ka long ha ki skul, la ka long ha ki college, la ka long ha ka business, la ka long ka kam sorkar, la ka long ha ki department, katno ngut ki ban ïeng ha ka jingshisha. Bad lada phi la ïeng ha ka jingshisha, kane ka jingshisha kan wanrah ïa ka jingkylla, kan wanrah ïa ka jingkyrkhu, kan wanrah ïa ka jingtrei kaba thymmai, kan wanrah ïa ki kambah. Uto U Blei jong ka jingsuk un ïoh ban kyrkhu kyrhai ïa ka jingim jong phi. Lada phi don hapdeng ka thma, phi don hapdeng ka jingeh, phi don hapdeng ka jingïaleh, lehse phim lah ban sngewthuh lut ha kane ka por. Wat phet ruma, wan sha U Blei, kylla kaba mut, phai na lynti bymman jong phi, un pynim ïa phi, un pynkhiah ïa phi, un ai ïa phi ka jingim. Bad U Blei jong ngi un ai ka jingstad ba phi lah ban ïeng skhem haduh kaba kut. To U Blei jong ka jingsuk un kyrkhu ïa phi baroh kiba peit ïa kane ka program. Ngin ïa duwai bad phi ha kane ka por kaba mynta. Trai, ngi wan ha khmat jong me, ngi ainguh ïa me, A Blei. Kane ka ktien jong me kaba ngi la pyllait ha kane ka por, ka don ka mynsiem, ka don ka jingim, ka don ka jingngeit, Trai. Trai, ba ka dei nga duwai, A Blei bakordor, nga ïeng na bynta ka ri ka jaitbynriew. Nga kylla kaba mut na bynta ki nongïalam ka jaitbynriew ka jong ngi, ka imlang ka sahlang, ka synshar khadar, A Blei bakordor. Trai, map ïa ki pop jong ngi, map ïa ka ri ka jong ngi, pynkhiah ïa ngi, A Blei, pynim sa shisien, A Blei, pynthymmai ba kin ïeng ki briew jong ka jingngeit, kin ïeng kein, Trai, ki briew kum u Elijah, kin ïeng kein, Trai, kum u Shadrak, u Meshak, Abednego, kin ïeng ki briew kiba tip ïa me, A Blei, ki briew kiba sheptieng ïa me, la ka long ha ki skul, la ki college, la ka long ha ki department bapher bapher, la ka long ha ka kam ka jingkhaïi pateng, bad kano kano kaba ki trei, kin manbha, kin roi ha ka ïing ka sem bad ki bynta baroh, A Blei. Trai, ai ba ka jingpynim jong me kan long ha ki paidlang jong me, ka jingpynkhiah kan long ha ka met jong ki, ka jingtrei kaba thymmai kan long naduh kane ka sngi. Trai, ngi ainguh ïa ka ktien kaba im jong me, ka burom, ka jingïaroh tang sha me, ha ka kyrteng ka jong U Jisu ngi duwai. Amen. Amen. To U Blei jong ka jingsuk un kyrkhu ïa phi baroh. Bad lada phi donkam ïa ka jingsyllok ne ka jingduwai, phi lah ban sa pyntip ïa ngi lem bad ki mobile kiba ngi ai hangto, ki numbers, lane phi lah ban sa comment shapoh, lane phi donkam kano kano ka jingdonkam, phi lah ban kylli, lane phi lah ban phone. Bad lada phi la ïoh jingkyrkhu, phi lah ban ai lang kane ka khubor sha kiwei pat, kan long kum ka jingpynshlur bad ka jingai mynsiem, bad U Blei jong ka jingkyrkhu un long na bynta jong phi. To U Blei jong ka jingsuk un long ryngkat bad phi haduh ngin ïakynduh pat. Amen.